Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na banta ke jingkuli ka jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ka education loan, pila ru ban syukola ho number, kandai nyo saw san riu pranot, lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Ka Menteri Ketnat ka koi ka khia Sarkar Jila ka Dr. Ampreen Lingdo kalakular ban lek jurem ya ki jingduna jong ka Klik Riat Civil Hospital ka barang bun ki jingduna hadin ka jingpen sngo jong ka Jantia Students Union ha ka lai terik unailar arajar pulai ha ka jing ekran bigla pathai ku bor president jong ka GSU Klik Riat Circle uba Livingston Sama ula ong kumba kalong menta kani hospital ka badan ha East Jantia Hills District karang don bun ki jingduna nadu ka umdi ki dawai ki tasyen bat ki ki jingduna ha ka bay day bakani ka Dr. Ampreen Lingdo kala pentep syakaseng bahkan salek jurem yakni ka hospital ha ka khat santrek unailar arjar pulai kasngi bakan lek penher ya kalama lairong jongkari ha kini ka district ha ka jingra khie ya kasngi lak lu jongkari ingin la ya ya kalanti ka bangi la le ha kini ki por pala dep ha po civil hospital cleared te hadu mentang ni kham song thai ni ya be chakmat bat ni la poi ru ha kene ka benta ba ngin yo kalat ban ya kendu bat ya Dr. Ampreen tengi askotanat ba Dr. Ampreen ila ayangi ka asuran ba ila ong ba insim ka por po chikosngi man pendep khamtam ya kini ki sewage ki ba kumki toilet ka water supply bat kiwe ki ba de ha po jong ka civil hospital kedet te labu ru ya kapor ba I doktor hi ila ong ba da long kebala da ila syakot ban don betah ha kali ka Independence Day ha ka jing celebrate ya ka kani ka Independence Day ha ka santri ka ba day ha po Cleared District te dai ila te insawan ban le ke inspection bat kini ki staff jong ka civil hospital Cleared balang ru ban ngi ki sing halang te daga ulong ke bala te insa bu ko ila fix ko por ba yo bandai ba inwan haka ko santrik jong ni banai le ne ba khat santrik te kat kum pajing ya kendu jongi ba di doktor te ngingai skam ba kakam ka ka ba ngi la thu le ne ka ba ngi la yai nanti kum ka civil hospital ka ba la dai ban yo ya ka chispa bed te menta ka don tang south bed south bed te kami hap le kata nakata kadaw ngi nakaliang jong kaseng Jantia Students Union Klik Riat Circle is Jantia ngila yang skam ba ngin dawa baik lene ngin yeng baik kata kanong rim ba ngin yo ya kai ka ba sarkar kala inaugurate ya ka kum ka civil hospital te ngimda kwa re ban ya ban kren than namar ba ngin pej ya ka kam da ka kam kan ya baik te ngi skam ba kajing yai lanti jong iru kan lang ka ba yai ka ba don kajing mut te tang kini press 1